Don't cry, don't cry. Kam dei ka sien kaba nyngkong ba ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Byrnihat bad wat ki khynnah skul ki ju pynpaw ka jingeh ba ki shah ktah na ka jingsma bad ki jaboh ba mih na ki karkhana ba don ha Byrnihat. Hynrei kane ka jingshah ktah ka ju jia beit man ka por ha kaba bun ki paidbah nongshong shnong ki ju ud ju nam ïa ki jingsma bad ki jaboh kiba mih na ki karkhana kiba don ha Byrnihat ha Ri Bhoi District. Lah ban pynkynmaw ba ka Byrnihat ha Ri Bhoi District ka dei kawei na ki jaka ba bun bha ki karkhana bapher bapher ba la wan ban pyntreikam ha katei ka thaiñ bad la tip ruh ïa ka kum ka Meghalaya Export Promotion Industrial Park, kiba hap ha ka jingpeit jingkhmih jong ka sorkar Meghalaya. Haba kren halor kane ka jingdon jong kine ki karkhana, lehse kiba bun ki paidbah jong ka jylla ki khmih lynti ba kan don kata ka jingïohnong na ka bynta ka khajna ka sorkar jylla bad ruh ha ka liang ka ïoh kam ïoh jam. Hynrei kane ka long da khongpong ha kaba ki paidbah nongshong shnong ki ïoh tang ka jingring mynsiem da ka lyer jaboh bad ruh ka jingsma iwtung kaba mih na katei ka karkhana. Katkum ka khubor ba la ïoh lum mynta ka sngi, ka la don ruh ka jingshah ktah ki paidbah ha ka thaiñ Halibagan ha Byrnihat na ka jingmih jong ka jingsma iwtung na ki karkhana. Bad ïa kane la sakhi ruh ba ka jingshah ktah kam dei tang ïa ki nongshong shnong, hynrei wat ïa ki khynnah skul jong ka Don Bosco Higher Secondary School Byrnihat. La ïoh jingtip ruh ba ka Don Bosco Higher Secondary School ka dang pynkhreh ban pynlong ïa ka sports meet jong ki khynnah bad mynta ka sngi, hynrei na ka daw jong ka jingmih jong ka tdem bad ka jingsma iwtung na kitei ki karkhana, ki la don ki khynnah kiba la ïoh kempang bad phrie na ka daw jong katei ka jingsma iwtung bad ka lyer sma iwtung kaba mih na ki karkhana. Lah ban kynmaw ba kane ka dei kawei na ki jingeh kaba khraw tam eh ha katei ka thaiñ, ha kaba na ka liang jong ki bor skul ki ju pynpaw na ka por sha ka por. Hynrei kane kam shym la poi shaei shaei ruh namar ka jingleh kyllut jong ki bor ba dei peit na ka liang jong ka sorkar. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla.